Namar ba phi la sngewthuh shai ba dei tang kane ka party kaba don ki nongrim kiba skhem, dei tang kane ka party kaba don ïa kata ka thong kaba shai kumno ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Dei tang kane ka party kaba wan ban pynsngewthuh ïa ngi paidbah kaei ka hok ka jong ngi paidbah bad kumno ban ai kata ka jingshakri kaban kyntiew ïa u paidbah salonsar. Kan ym dei ka party kaban peit shiliang khmat ïano ïano. Naduh mynta ka sngi nga shim ïa ka rai ba ngan pynïasoh lynti bad ka Voice of the People Party. Ka 21 tarik jong u Naitung kan sah jingkynmaw ha ka jingim ka jong phi ba nga la rai rangbah. Namar dei tang ha kata ka sngi ba nga sdang ban sngewthuh pleng kaei kata ka politik. Ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ka saiñdur ka jong U Blei, kam dei ka saiñdur ka jong u briew. Ba ngin ïasoh lang bad ngi, bad ngin ïa long kum kawei ka kynhun, kawei ka longïing, ba ngin ïa ïaid nangne shakhmat, ngin ïa trei shitom ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka snem 28. Bad ngin rai ruh naduh mynta ka sngi ba ngin pynjop don burom ïa u kyrtong MP jong ka Voice of the People Party. Ngin pynjop ruh ïa kita ki candidate kiba ka party kan sa sei ha ki por election ban wan la ka long ka MDC lane ka MP. Namar ka jingkwah ka jong ngi ki nongïalam ïa phi ki paidbah ka long ba phin shaniah ïa ngi haduh ba phin ong katba ka pynïeng ka party ka u Mawdieng ruh ngin thep beit. Tangba ngin ym ai de Mawdieng ïa phi. Ngin ai de u briew ba biang. Ngin da ïit janai hi. Tangba ka jingshaniah ka jong phi ha ngi ki nongïalam ka dei ban long beit katba ka party ka sei. Namar ngin ïatai wat ïa kita ki kyrtong kiba ngin sei. Ngin ïatohkit ïa ka jinglong jingman jong ki. Ngin ïa wad khyndiat ki long kumno. Namar ngim kwah ba ngin shukor ïa phi paidbah. Lada ngin leh bam dei ngin ym lait na ka jingkitkhlieh kum ki nongïalam. Namar kata ngin ym leh ïa kano kano kaba long ba ngin myntoi ma ngi, ba ngin leh ïa kaei kaei kaba bha tam na ka bynta jong phi paidbah. Te kum ka dak jong ka jingmynjur ba phi ïa wan sha kane ka meeting, phi thrang ruh ban pynïasoh ïa lade, ngin pyni lang ha kane ka por ba ngi rah ïa ki kti ki jong ngi. Ba ngi wan hangne ngi rah ïa ki kti ki jong ngi, ba ngi la mynjur ba ngin pynïasoh noh ïa lade bad ka seng Voice of the People Party. Naduh rah bha ki kti ki jong phi ba ngi wan hangne kum ka dak jong ka jingmynjur bad kum ka jingpynskhem. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por. Lai sien lai wat phin vote ïa nga ban pyrta lang ïa ka shap lane u shap jong ka party jong ngi kaba ki paidbah ki ïeit eh ha kine ki sngi. Naduh ki hep ki miet, naduh ki longkmie ki sngewtynnat ban ïathuh khana shaphang u Prah. Ngin ïa pyrta lang lai sien lai wat. Ha u Prah! Pyrta ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh.